Kajing im jungi kasuk kaman ba tap tangki jing song ha sudah darwa iyan darwa susuyan titang mga pamasuyan pa pila panar tetiani nga hindi kajing iki jolay pi kanam kala berkonom dan ke iki ru kabalang penyaklang ya pi de kajing iki jonga Roy try bangadap da gaman sim ke jinkman gaman sim jisungo yu blay bada gaman sim ke jisu it yu piru iwe piwe baro banga aingu yu blay ba fila julong ki Nongkhryiem jogane ke jiskri na do basdang hado menta basa sin pat agane ke por tanga kerpat ifi apin sngo ba banwan hapo sosotam auditorium banwan pej pat yang ke film yang bangi lapen kret ke gospel film ke bangi ai kerteng karam Tading tawan man is not ketilang wan man kershan yang negeri Shikri in peni yang film dro pra kandai po kat witrik jong new benai Julai arajar arpo rio dan sautli ki show ba kata kadai ndo kat way kadan ka ba arbaje kadan ka ba sanbaje kadan ka ba nyauspua janmien ta ka shong kat kum ka jinglat ke jongki ndo pra tarik hado kat witrik pra kandai po kat way Pila ban book lupa ke tiket ke jongfi ne pila ban thiet lupa ke tiket ke jongfi pila ban yo ke tiket nang kong na Potternet hi nang ni na open Nongthymmai Nongkhryiem ka ba ar ka long pila ban yo na ka Hacks driving school nang thina po jayao mau benda pila ban yo ru ke tiket na po kel zone nang ni na po madan ying siem million but kum ju ru na NK enterprise madan ying siem million But sakaway de fila banyo ika tiket na po na Inchick Beauty Salon Maulai Putmuri Lumlin Road. Nget fila I gini gijing tha ngani ka po. But fila ban thiet lupa ika tiket ki jong fi. But nget tran ka ku ye pi kat sngo ba fi ngi kat fi sa sien. Ba fin wan mani siman alang ngani ka film. Pentip lang iki parlok parajor jong pi. Ni fila ban thiet tiket ru iki parlok ki jong pi. Let's say kim trek ban wan jing jeseng. Let's say one page film te yo baki wan. But nganget akan ka film utran kita open kendo bang nganget utran Nongthymmai ya ka jing im ka jongki. Vila ban khot iki perlok ka jongfi invite iki perlok ka jongfi. Hit tiket ru na ka bentai jongki. Bagi ni wan lang ban page ban saki lang ya ka te film. Boleh nak ku ipi nget ngin sai kendo ipi aga pra kendai spokat wait terek jong ni na Julai arajar an ponreu. Nam ta ka buram jong boleh. Amen ku boleh ibu. Ke jingkren ke baka kwa ban kren ni ke por galong Phinle kumno haba phohsniew Phinle kumno haba phohsniew ngai khublei fi wei baro ngani ke por ka teng bathiang tam ke badan bor tam ke jong try no panem jing Jesus Christ banga ngai ke ni ke khubor ke ni ke jikai ni ke step kan long ke jingker khu fi wei baro but habangi pet aga Bible ngi I bagi don ki brio ki baju phohsniew but ya ka ba ngi I na do ka basdang wa Abraham mo phohsniew u Laban no phohsniew ngi I u Daniel u phohsniew nang ta ngi I wat usim Nebuchadnezzar u phohsniew ngi I wat u blay upen I yau Joseph u tanga ka Mary ya ka jing phohsniew ngi I ki don kita ki jing phohsniew ka ba u blay u ai ro ha ka tanga ka jong Pilat but ni iru igi jing phohsniew kumba kitu ki arngot ki shakri jongus im pharo ki la phohsniew men ba ki don ha ka ying bendi utaw nongra khuri ba utaw nongra khpu but ngatep bo blay u a ngi ki jing phohsniew ki ba ngi juyo I ha ki jing yo thia but ka jingkli ka long ru hato u blay u ai mo ye ki jing phohsniew ka ji sha ka dei bu bleu ai ka ji phohsniew la dang ken mau ya ka ji phohsniew ka jong u Joseph u phohsniew ya ka ta ka bu bleu un sale ka ji im ka jong u phohsniew ya kita ki song ba kumno ba kita ki khatwei ki dem ya u kata ka song ma jong u pat ka yeng baru I kita ka ji phohsniew ba sngi benai ba ki khatwei ki klor ki dem ha khmat jong u
Begini kita jing phohsniew ke ba ublay uai. Bala nangi puli kitab Joel ni bagi singi ke ba khaddo. An puli ke ni ke por ka ongom ni. Kelenong ba ar ni khot ba rupra ka ong. Tikan jahadin kata bangan the no book yalau mensi malor ka do ba ro. Bagi kun shinrang bagi kun kintai jong pi kin yathok lupa ki temmen jong pi kin phohsniew ki jing phohsniew ki samla jong pi kin yo I ya ki jing I thok pau. Pleng ke jing I thok pau ki jing phohsniew bagi ta ki jing yathok lupa ki dei bet ki bawan na ublay. Tedan na pleng jong pi ka ni ka por ka bamenta pi phohsniew dan ki jing phohsniew ki ba snoutenat ba dan ki jing phohsniew ru ki bom snoutenat ki jing phohsniew ki ba penwit ya ka mensiem ke jong pi ki jing phohsniew ki ba pen khuslai ya pi kum ki banget larangi phohsniew kum ye kita ki jat jing phohsniew ngin le kumno hatung ngin shu snap laga snap hatung ngin shu wit laga wit tang hapo ka donut da ka bangi shu thu khana kai ya ki breu banga phohsniew kumta ni finle kumno kum kita ki banget bon apneng jong pi phohsniew gi Nongkhryiem dan apneng jong pi phohsniew ye ta ki jing phohsniew ka ba fi song tho ba kem snoutenat ki jing phohsniew ka ba pen wit ka man sim ka ba pen snow jili ka ba pen snow nya ka ba pen snow that ka ba pen khuslai ye pi but kidan kita ki jing phohsniew shisha ki ba ai jing suk ye ka man sim ka jong fi terle pi phohsniew kum kita ki jing phohsniew ki jing phohsniew ki ba pi snow jaklia ha ba pi phohsniew phin le kumno ti ha ba pi phohsniew phin chu ngap laga ngap phin chu kun laga kun phin chu pet laga pet na kwa ba nong fi ka ni ka ski kum ki banget au Jesus Christ ngidon ye ka bor ban le ai halor kita ki jing phohsniew ki basniew ho ki jing phohsniew ki basniew ya ka ba phim snow hun phim snow tanat phi wit phi snow jaklia phi snow kin jing phi snow ijli but finle komno kwa banong fi kan ka ski ba phi don yo atiar uba kraw ba ba tau atiar de thli jong phi rein ta ka proverb khat pra gad khot ka ba arpwe ka ong ka jing yap ba ka jing im ki long ha ka boru thli ba kita ki ba iet ye u kin bam yu so jong u tadei ta karon ka bor hau thlit jong phi bagane ka bor uthlit ka don bor shu la fi penon kam yagane ka wai pat ka bor bat ka ta kalong ka kerteng ka jong u jisu den ta fikran lang bak shintur ka jong phi lang baw ne thlit ba fi pen mi ru ya ka kerteng ka jong u jisu Christ ba deng ta pinu I bagi ni ki jing phohsniew ki ba phi phohsniew ki ba pen khuslai fi ki ba pen wit ya ka ta ka jing mut ya ka jing per khat ka jong fi ki ba pen wit ya ka man sim ka jong fi phi don ya ka bor ban cancel ban pen de kut na ne ban khang ya ka ta ka jing phohsniew ka ba phi le si phi la yu I ka long ka bam snoutenat phi ting yo kan ja shisha kum ta phi ting le si phi phohsniew ba accident if phi phohsniew ya ka ba ngong fi ki bam snoutenat tadei ta fi phohsniew ya ka ba phi yap ni fi phohsniew ki ba fi pang ni fi phohsniew ya ka ba ya ki so I krei nga kwa abanong fi le fi phohsniew kum kita ki jing phohsniew ka don ka bor how thli jong phi ya ka ba fin pin sange ya kita ki jing phohsniew ha ka kerteng u Jesus Christ u blai lai ka bor how thli jong phi ong ba ya ni ka sngi ha ka kerteng u Jesus Christ nga pendekut ya gani ka jing phohsniew ha ka kerteng u Jesus Christ apen dekut ya gani ka jing phohsniew ba kanom ja kum bangalai I kanom ja gani ka basniew kanom ja gani ka ba thala thalen kanom ja ka ta ba sosi kanom ja ka ta ba khla kum bangalai I kanom ja nga duai nga da hukum ha ka kerteng u Jesus Christ banana fikren pipen mi ya ka ktien fikren na gani ka shintur ka jong fi ba fi pen mi ya ka kerteng ka jong Jesus Christ bat pi te pi kom ya ki bor fi pen dekut ya ki jing phohsniew ki basniew fi tep nam ya kata ublay la an persange ya ki jing phohsniew ka long kom ne ro ublay shwa ba kan ja ga ek ya ka jing im ka jong fi upen I lang ba ki jing phohsniew tadei ta ba ngi pet ya ka tin ka jong blay ngi I ya tu nongra khuri ba nongra khpu boro ar ki poi lang ha ga bendi
But kila ya phohsniew ya ka juk ka jing phohsniew. Unong ra akpu habura e utau kpu kiwan po no kita ki sim na kata ka shang ge jong o ni pule ni kala nong ba sao pho kini kita khat ka khandai ka ongkum ni kita kham sharum ka ongkum ni nga la long ha ka jing phohsniew jonga but ha khmi uding so wan ha khmat jonga but how tau ding so wan la don lai kitnat baru I kumba dang kan slut udang la phohsniew Pat ki rinjup so jong o ki la say ka sawan balai. Baga khuri jong paro gala dona ka kti jonga bangala shim ya ki sawan ban ngala kem ya ki ya ka khuri jong paro pat ngala ai ya ka khuri ya ka kti paro. Kata ka ki jong phohsniew jong tau nong ra khuri bat aba ula batai ya kata ka jing batai ha u Joseph la batai ya kata ka jing phohsniew how ta unong ra khuri but hang taru uta unong ra kpu yo snow bo le thu ya ka jing phohsniew ge jong o kumno la ra ai to kpu ba kumno kita ki ula ra aga kli ge jong o but kumno ba kita ki sim kilowan man po no ya kita ki kpu ka ongom ne ka ting jong blai ka khot ka ba khan reu ka uta unong shet barang ba on daw lai I ka ta ka jing batai ka longa ba bha ula ong ha Joseph ngalalong mga ru kumju haga jing phohsniew bada khmi lightly ki kriya khpu holor ka khli jonga bad haga kriya ka bakham hajrong ladon nagi judging bambaro yo pharo ki badai jong ka kam unong shet khpu bagi sim gila bam nagata ka kriya ka bahalor ka khli jonga baru Joseph le thu bolo angkani galong ka jing batai jongka kita gilai tili ki kriya khpu ki long laisngi tes salaisngi upharo unkan tiu ya ka khli jome halor jome but uns din ya me halor uding bagi sim kin bam ya ka do jome name kini gilong ki jing phohsniew ka ba u Joseph u batai yauta unong ra khuri bat yauta unong shet khpu bagari kita kwa banong ifi kini ka sngi la fi ya ka phohsniew phila ban cancel ya ka phohsniew balala fi shisha ya ka penwit phila ban kren ban pensange ya ka haga kerteng u Jesus Christ tadi ta fi phohsniew ka phohsniew wat khuslai fi phohsniew ki nong yap cancel ya ka barakhat haga kerteng ka jong Jesus fi phohsniew ya ka ki ak fi ka penwit phila ban cancel ya ka rublai ula ban pelat marupen I lupa fi ya ka ban saja Ilesi phohsniew spang nu lok jong pi ke ki phohsniew ni phohsniew lupan ta ki khon ki jong pi ya ke ki phohsniew ka ban saja phila ban cancel ya kata phila ban pen sange ya kata phila ban pen dekut ya kata ha ka kerteng u Jesus Christ angai tran ker khui pi ke ne ka sngi ke bamta leng ba ke ne ke jing kai ke ban leng kot tadeng ta phila ban yu roi I persen ki nyang lar tham hagi jat ki jong fi phila ban tim ya kata ka jing tim kabala banwan haga jing im jong phi haga kerteng u jisu pinra ki besen ki kren ya kita ki bor jingdom ki bamut ban take authority ki bamut ban le don bor ki bamut ban shim ya ki ikhtiar ke jong phi don ya ki ikhtiar ban bat ya kita ki besen tin ke jong ble haga kti ke jfi mdai ma ki ken bat ya fi haga kti ke jong ki phim long haga kti ke jong ki hindra kitab baro ka don haga kti ke jong fi phila ban le kat ba phimon namar ka don haga kti ke jong fi ta kare kata la fi dwai fi hukum fi cancel fi tim fi tla ya kata ki bor jingdom kita kindu kindam shisha kinda yap na telong tenrai ba kim don bor namar ka don ka bor haga kti ke jong fi u blay lo ai ka bor ka kti ke jong fi kum kita ki banget padai ta kum ki banget phim dan kam ban khuslai phim dan kam ban shakting phim dan kam ban ki jingmot yu I kum kita cancel na kren biang sasisien haga ni ka por mata ngin dwai hana ka clip mat ka bamanta trabing aingo ime ko pa ya ka bang yo ni kai ki breu ki jome Shapang kini ki jing phohsniew blai ban ngai ngo mai ngi ka ktien go try bangim dan kam ban shepting ngim dan kam ban dan ya kano ka jing artatin ngin dan kano ka jing khuslai habangi phohsniew ya kita ki ai ki phohsniew
Baraga kertengu Jisu ki kon jeme kinang yo bor ban duai ban hukum ban cancel ban shisha haga kertengu Jisu unang pensle utrai Jisu yepi dau men semba khot ya ka ba fila ban take authority ya ka ba fila ban shim ya ka ta ke ikhtiar awo shi shim ya ka ta ke ek haga kti ke jongfi ba vio ban lempat ba vio ken ban ksi ya ka ba vio ban pindu ban pindam ya ka ba fila ken ban le ya ka ta ke bahatam na ka benta jongfi na mar ka bor u ble lo ai ka kti ke jongfi lo ai wa ki chat jongfi ban yo rot halot ki besen ki nyang lar tham ban yo rot halot ki besen ba kita ki sen po ba kita ki sing samla hagi kijat ki jong finga duai finom shepting la don ke ki ban ja ke jim jong fi ke sngi ga cancel kata ka phohsniew barok nga cancel hagi kerteng ke jong Jisu bal ri po ya kata ka ba shisha kita kin or long lot baro da ke jing pani ke jong try nga duai nga kerku yepi long bala kerku yepi long ki breu shisha ki badap da ke jinkmen da ke jingsuk da ke jingpen slek ke jong men simba khoi Shillong ki breu ki belak kerku haga kerteng u Jisu. Amen but amen. Amen. Try nang kerku yepi. Min sekenduk biang la syai ke sengi ke waipat ke episode jong ke khubor step khubor shibun. Amen. Kajing im jongi kasuk ka men ba dap tang ki jing song ha sudah dan wa yin dan wa susu yan tidak manga mama asu ya kata Bila benar tetian ini hindi kecing iki jongai pi kanam kala barkanam dan ke iki ru kabala penyaklan ya pi de kecing iki jongai Roi try bangadap da gamen sim ke jinkmen gamen sim jisungo yu blay ba da gamen sim ke jisu it yu piru iwe piwe baro banga aingu yu blay ba fila julong ki Nongkhryiem job ne ke jiskri na do bas dang hadu mentah basa si sin pat akan ke por ke tang kerpat yefi apin sngo ba banwan apo sosotam auditorium banwan pej pat yang ke film yang ke bangi lapen krek ke gospel film ke bangi ai kerteng karam Tading tawan man is not ktilang wan man Kershan yang ngi shikri in peni ngi film do pra kandai po kat witrik jong ni benai Julai arajar arpo nrio dan sautli ki show ba kata kadai ndo kat way kadan ka ba arbaje kadan ka ba sanbaje kadan ka ba nyauspua janmien ta ka shong kat kum ka jinglat ke jongpi do pra trik hadu kat witrik pra kandai po kat way Fila ban book lupa gi tiket ke jongfi ne fila ban thiet lupa gi tiket ke jongfi fila ban yo ke tiket ning kong na Potternet hi nang na open Nongthymmai Nongkhryiem ka ba ar ka long fila ban yo na ka Hearts driving school nang thina po jayao mau bena fila ban yo ri ka tiket na po kel zone nang na po madan yings million but kum ju ru na NK Enterprise madan yings million But sakaway dia fila banyo ika tiket na po na Incheck Beauty Salon Maulai Putmuri Lumlin Road. Nget fila I gini jing tha ngani ka pot. But fila ban thiet lupai ki tiket ki jong fi. Ban nget tran ka khu yi phi khat sngo bai fi ngi khat fi sai sien. Ba fin wan mani siman alang ngani ka film. Pentip lang iki parlok parajor jong fi. Ni fila ban pen thiet tiket ru iki parlok ki jong fi. Let's say kim tre ban wan jing jeseng let's say one page film yo baki wan but ngai akan ka film utran kita open kendo bang ngai utran Nongthymmai ya ka jing im ga jong ki vila ban khot iki perlok ga jong fi invite iki perlok ga jong fi thiet tiket ru na ka ban jong ki bagi nyawan lang ban page ban saki lang ya ka film boleh nak khui pi ngai ngin sai kendo ipi aga pra kandai spokat wait terek jong ni na Julai arajar an ponreu am ta ka buram jong boleh amen ko bless you